kepat kaba klain kala penjudan ringkat bani nga yang ni kapor bangai kublai ning kong ya orang basnong ya executive committee jong ka snong hi borong kawai kabala sngodai ban shimi ni ka benta ban penyat ya ni ka program bat ban priang snobha ya ka jingwan jingo ka junga ya ka snong madan ruting ngai kublai nado ki seng kentai seng sama ki nong kershan ki bashir rahim ka junga ki betrei ka kam kum ki khot jong ka voice of the people party hangni ngidon ki parlok ki bayan banya sakhilem me ka sni ka bapho ka baping nado iba Winston Tony Lingdo ubare wayne ki noelam joka party organizing secretary joka party ka voice of the people party bolong ru candidate uba nyila punya kun menagani na po nong thumai balayo ru shibun ka jingkershan wala ringin poi shaka thong joka jingjom nang tang idon hangni ya iba dami rumbai ubolong wayne ki noelam ka jingi na po ka East Giant Hills samla kit bor sim bayawan batni nang tay number kini ki wei ki parlok ki beren ringkat bangi na somnai ko blei kerpang ye ki bar kham tame ye phi ki nong song snong na do ki heb ki beret ki kon samla ki long kme ki long pa haba nga pe ye ka program mar bangindang ye trei hagini ki sansnem te hadin ba ngala job namar ha ka tu smi ha ka atrik ni kala shulong kerki ke baro kala slam nang the na jaka nyobot ngila yo mi kham slam la poyang ni ngasoban ai khublei play priang buram hangne po madan ruting yo banchi ot kerki tu ke kum so tho so thau tambane kren bania hakata korkom ka bajana ru ni miola namar bu pajba siteru ula linga te ngasusno sanut namar ba ka khamlong ka bapla hagane ka kinti ka bamata hagane ka jingjok namar ba upajba na kalengkari ula tot lem shagane ka jaka hangtai la palatlak jing poi ju pajba tik eki baro kila shulong kerki ban ngam smo hun kata ka jing ai jing kren jing ai kublei kamta mi ki patba nong kershan ki be e ge junga te mar kata daw ngala penbet pangari ban rung shi ki shnong kumne banwan ai kublei kerpang ya ki patba nong kershan hagane ka shnong hamadan ting kublei shibone ya ka jing kershan o ka madan ting kala kershan rat ba shi shay ngaman kani mo ngilayo arsha tam kabut ka bangi jio namar nganget ki snotho bagani ka dika por kabadon kam ban pni ya kata ka jingerinti bat ka jeo kumba khat news pa tam kabod nangni napo madan ruting tingawan man ai khublei kerpang nagbenta jong kini ki nongkershan ki bayeng scam namar gani ka election ko le o ka jing tinju ka ba me ding ngala banong ya ki nong thebot ki patba ngasrai PS ngutu namdon kam kapor kam sha bangini keren benya tenrei ngasngo ba ngade ban bu ya gane ga jingkli kai ga ban jala de kita ki khat news pa kim yang scam hangni po madan ting kai ga ban jala de ki khat la hajar tam kim yang scam hage jing tinjo hage jing pinshoi ki babon lesio barden unumla bano emily hage ne ga kinti ga bamata bagai ga ban ja ngatrai PS ngutu kanong ga jing ja buram ya ka constituency nrei namar bakila yeng scam kita ki khatlai hajar tam ban penjob don buram nila yoru ya ka jingjok ka don buram hadu kata o kalawan ra ya ka buram ya ka constituency meta ka chabalai habalai sharum sineng lada ya gendo ya khana phisa shano o ngasa samadan ting ka ha bhai o ka ha ponong krem constituency te pilong ki basta chisha wat ki bam kershan yang ala de kilet sabar ho kenti ye yo buram lang kata ka buram bat pitip khamba ka e ka baga jat riu ka kwa agini ki sni ki bam alu kerpang igini ki nong kershan ki bas kam ke ja o namna bonong krem de pen pau ye ka jing snungu yo play ko bala ri ula sumar ye ka jinga lenti ka jonga baga jongi hadu ne ka clip mat ka bamanta balingi pin shitom meli de kat ne gani nakamata ka chimantoy jumno kamdei namta ka chimantoy ju parte natra hedin bala dep collection pe lingba ki YouTube channel nam shimwayo lan ban shom thai shiporu haban lek keleng ban nang pen shai ban pen smotho kami isagani ka jinge kabangi habanil he namar kai kabangi ngela kren gi ko ban pendap wala dingi don tang kendap nodru namar ka takadaw
ngangit pide ban sngo sorong kum kinong kersha Andre bangawan pat agani ka jaka ngam kwa asyu banong bani kran da bagi kita ki khanyo spa ngakwa balingba kani ka jingalang ka bangiyo agani ka por ka bamenta ngin pen bra pa ba yar agani ka snong bau barden umde emily tang jong kita ki khanyo spa ne emily jong gitu ki bam kersha ne barden kunjo ngande emily jong piru ngande emily jong snong madan berting hi bro kawai ngande emily jong ka nongkran constituency lara kitu ki bam kersha ni barden what's no no way what's no leran what's no beat klet no ya ka baladep lara bi don kam yo barden kumu emily lara mi kanu ka jing don kam long shur banwan shiying ja lani ban phun yang ar kam ni nganum ong monom ta bo phun bi kersha ne menga nganum ong kum ta phim dei ban don kanu wan dan don ki priu ki ong yo barden ngim dan ta ta mai mlape yu ti mlape ya ka ti tengah orang naik yu ti naik ya kati yu barden pe. Ndon kam banyak lingba jong do juno la da bikwa. Sengi ano kani ka rukom nget bi. Hari ni kisni lawan itu kana do rongba. Ka pengi ne shongkai. Apoy pur aga snong go juno mi tho ka tenge ke snong. Nalai pur ya kana. Teo to rongba ulong de. Mo kani election pe ka jinglong po da don bok pi ba tengi penjob yu barden. Utawa orang ba ong te ngata palangoi pe du kunta palangoi re du kunta to kuli uta orang ba ong kain gada me ba pem langoi phe kedu smiat ne wa em ba ong ki bro oh utawa orang ba ong ngala ya kendu marmet ba ubarden haga por mangati kiat di ubarden wan penduk kiat ya ndrei namar bang ibu yeng nam ta ka jat riu nga kersha ni ubarden masuk thu ba ka jinglek junga nga bakla nga hapan yet yele diru kumna phai tama ong ki bro phim langoi jadu mata kita gede ki jinglong jongi ka jat benreu bangi ju sngo tenat yu barden da play kendo do sniu shisha sampai sakho sai ko kubor ngam so pher ndre ndlai sedang mantok kit chong ba ong ka to ta bong to ta ngaling ndon ya ka taul te ya pen sange no namar pi pen sniu jinglong kai le chong pi pen wet kai ke jingot chok kha pi tang su yu barden klem daw ra su dom ta bong ki bro mlapet te kamlong ta te namar tang ini training ni shefma ini train nagamanta ban pen bha ya ka shnong ka tha naru kala don jingot lupahi ya ka ai ka ba kalong kmi ka ba kren nagaleng ka seng ka te kala kren nagaleng ka por nakwa bang ini train nagamta ka shnong madan te kam ni ya tang ya ka roi ka par kam ni ya tang ki kam de emily scheme ngin pentrun ka tal kala ya dupa nega ai ka bang akwa ba ong ban tentu ban karpat ya kinong alam shnong tong ini tei ban ini trei ban pen bahaya ka shnong manan ruting balai ka manan ruting kan botnam ya kita ki jing sniu balai ni alat baka manan ruting kan botnam ya kita ki kam sniu balai ngi mla ban pelong ya manan ruting ka shnong ka balai ya kita ki jing botnam balai ngi mla ban rat ding khong ya kita ki jing sniu lada ka shnong ka itrei rengkat ban nga ngong in rat ding khong ya ki jing sniu baro nagani ka shnong manan ruting balai ngi mla ban rat ding khong balingnya melawan penduk ya ke jing sniu balingnya melawan penduk ya ke jing leran juga senang tambah buat no ya ke politik seru warnam tiang lado barden utrai bengi ke jing sniu nele nongin bu ya ke jing bah juga senang ngin sedang ban penkot ya ke madan berting ban penkot ya ke jing sniu lah kalau kanu ke jing sniu ngidai ban bu ya ke thong ban rat deng khong ngin wan raro ya ke roi ke par ngin pet ya ke roi ke par balingnya melawan kan bangirang bat ya kabor haladi kum ka dor barsno lare ka dor barsno labat no de kiwi pat ki jai penriu le se yang ngong yem la le isu bangirang bat mangi ka dor barsno ngidang penyat mangi ka kam sno paling kan don de jinge tangba ka badon kam kalong ya kum kin nong elam sno bangi de banong ki baslur ngem de ban ti nomor ban pendu ya ka jing sniu don kam ya ladi banong baslur so ko nong elam ndrei la da ki nong elam sno kidang ritmen sim kidang ting te ka ek namar habakut syaram din we hadin we tenga kular hakmat jongpi ki bedan ne kapor balar ka snong ka kwa bani treng bat ngau kum emily bani rat ding khong ye ka jing sniu ngin rat ding khong ye ka jing sniu ngin wan rat ye ka burom nakam takani ka snong hang di hapo matan ruting kataru kalong ka jing trang ka jot ki bubun ki kon samla bat kon ra ka jing skir ye ka snong ka tha kawan ra kai ke jing bam shingan te tong ini kut jumut lang
kum ke snong kum ke nong song snong bat mangau emali bangin yo penbha bangin wan ra be gen nam ka babha nakam takan ni ke snong te ke jingwan ke junga hang ni ke por kalong ban ai khublai kerpang ya kita ke nong kersan bat ru ban penslur wat ya kita ke bam dei ke nong kersan ba kem dei ban sngo do kumoi pat ringan deu emali ujoki kumju bat ni sngo ban ai ngo yo play uba haga jing persang ga jingi ban penbha ya gari ngila seng ya gane ka party ka bathamai ka voice of the people party ban habang ngila seng tang khandia por ngila yo ya ga jing shana nagi pai ba ngila job samut ke emali ngila bu shibun ki mat jingkular lani kita ke election pledges nalor ka vision statement ka bangila penpau nalor ka vision document don sak election pledges lani kita ka manifesto ka bangila sam siki pat ba kat bangila ban sami kita ki jingkular gi jungi wala ru pat ba ibit wala dingi bangin don ka sarkar ngile igini ki kam ki babon bat ka way ka bangila kular kalong wala ru pat ba ibit ngin pet bat ngin khmi biang ya ka reservation policy ka bha thum kam jong ka jalami khalya namar ni bagani ka bha thum kam ni ka reservation policy kamlong ka babiang hapreng jongi bat kini ki para garu san phau la life san kumnung ini bha markat ju tedei markat angi ong bangi ngin kli ngani ngin kren bat ngala kren ni ngani hapo assembly bau chi masa ula kren sarong hapo juba ya ka jingkren ka jinga ong kini ki bami ha ai ken le shaga yeng kashri thnrai tang hadin katu kani sni ka yeng kashri kal ai ya ka juba bagani ka diga benta jong ka sarkar bat ka assembly ban penbe namar ka diga policy making lani ka ka rai ban thau ki an ka diga yeng dorbar ba ka sarkar ndai ka yeng kashri kala jukren ye kani te dei namar ka tau ngi ila ong balada phim ala ingi hapo assembly lani phim tre bani kren ngin pen bor ka sarkar ba ka dei bani kren ya kani ka mat bani ban penbe thmai lada ngim la hapo assembly bangiret pa ngin pen ki shabar te mantangi le keleng ni pelong ya ke jinglang ba nio ya ke jingkarsan ka baklan jogi pai ba ngim ong ba pai ba uji ngi godru ngidan tang sawat tenrei ke jinglong jingmana ka san perthai ka kelabak labak hagani ka kenti ke bamata ka jukom snow jogi brio ka kelabak labak bani ki san snem ke bamenswa baleng ong kumta namar na yo snow ya ka jie kren jogi brio haga por bangi ngi seng ya ka party ong ira phai shop le ka jingwai mangi snow tho ban yeng persha ya ka ni ke ka bor pisa ka jingpen so tho bakla ya ki brio ya ka sinsha kharar kala e than namar kala ngam ma ka chimut khat jogi brio kala snow tho bakla ngi phai shop le ngi sa ban ngamar we bang atwai haki to ki por long atrai ngam tip kanungut men ai ngi kita ki amali ha ka jingele ka jing ngila ban sei tang khat prangot ki kertong ngim la ban sei bon pala rei tang gawi ka bang tip kalong baga jak riu ka dan kam men bo ya ka VPP ya ka voice of the people party haga jaga baga benta baga no ka jing shngan ka jing mentoi ka jing kerkhu ya ka jak riu oi kanong ka puram me uplay bang shakri kata kadi ka jing doi ka bang doi hadin election ijab tang songhut hane ka ba phalapat kalong ba khat shabalet menta bangai kendu i kibriu khat shabalet bangai kendu ki pa la kalong se gentils la kalong se boy la kalong se west la kalong shanu ki pa ba ki wan ban tur skmat ban ai kuble ban ngi sngo shingan menta ngi sngo shingan nadu pa ka VPP kala job sound ublay shimla ai shi phawut khalar gut hangi ke amle ka men sim ka ba shingan bangi dan bangi ki sound mana po assembly ru ngila yeng ngila kren ngim shimla pet kanungun ngidon ringi kren ya ka jing shangi kren ni ka badai ban kren la kum bagi don sal phongut haga ta ka jing kren ka jing dei namar ka ta ka raw anga sngo ngin le ya ka bagi de ban le ngin le ya ka bagi le de ban kulan shiki pai ba ngilum ai ka daw yu pai ba bono o kini pleng ki he ta gania ki shupen bi ho ngidon ki jaka bangin ri bangin ai daw yu pai ba pili iki seng dulu menta ki ba job adu khatwe si ki dong le ayu mangi abangi job tang khatwe bo pai ba open job ngi tang khatwe ola da kan general job ka voice of the people party shipho khatwe ngot nga thrai ka shlong kan kiwin ndai ngi ni khon menta ngi ni khon yang ni reception policy but haga shipho trik kan ni ka chingalang ka ba ba khadu jo ka second phase mana din kan ni ngin stang ye ka je ki ka jing
Naman ngi ong baka sarkar ka deban penbek ke reservation policy. Hadin kata ka sa pentri kami ke roster. Ngimdan problem baka roster ka deban don. Tang baka problem ka dei baka reservation namar ka bha kami ha baka jingdon pa. Anda ka sarkar kala penbek ke reservation kan sa back renti. KK ke shu back hi. Mereka ros ka sarkar manta kale kumno. Naga ba kren he mentai ke ong in sa syong no kila pini bege sa khot ye kita ki all party meeting bani kren ye kata ka roster ki khlabang bani kren ye ka reservation ki don kam bani kren ye ka reservation to nega ke bangi singo tanat kalong naga jing kren ko bangi no me kren mentai kila pini ye ki dakshin bangi ye kren kata ka ge jing job ka bani kong ngin nak pen khlan ye ge jing ki tang ba mdei tang uba arden bat mangi ki no ngelam ma phi ki pai ti la de phi singo tho ba gani reservation policy kala khangla igi khonjingi bagini okam jam kadon ga jingduk jingterman haga yo okam yo jam minta kidon kibala 3F la sausan snem pada bai kami advertisement kami tangan tagi garum don kapos tagi khasi kidono kato ka kam ka bagila 3 sausan snem karta yo kam don shu to kumnu gengin nginu me kran ni kata ka benta dan rei ko ki pai ba habangi ni don ni ka thong ban pen khoi habangi dan ya thong ban te ga lawai ji ki khon ki thi gi ji don shibon ki ba phai khmat man ta pat ban pin sniu dur ya ngi kum ka party ban stang ban pin thami upai ba ban pin su thu ba klai upai ba te kai ga banga don banong kalau ngi yeng hang ni mdai nam ta ga jimen toy na ngai le election dai nam ta ga jimen toy la di nringa kwa bangin sandur ya ka tai ka saupo ka san pho snem ni mat ya ne ke jinge namar ngim sim la yo ya ta ka jingalam ka badani ke jingi jingai san pho arsnem min chwa ngili yo ya ke jilam tala san pho isnam ndai ka baskusi kalang bagam dan ka vision ni kum ki nongalam ha ka kinti ka bamantang ni dan ka vision ni dan ka ta ka jingi jingai nam ta ka san pho kan repo snem ka banwan baga vision statement ka bangila plate pa lani ka jing penbana ka jingi ya ka ta ka vision lani ka ta ka jingi jingai kalau to revive restore and transform megalia ban penempat ban penbahapat ban penkelador nang tang idoni ka nongrem ka skema bangi senge ka party ka nongrem ka baning kong kalong ka sinchar ka khadar ka bakhoi utrai jaga lai ka khndo ka shap ni ki mar po khndo ka shai ka nongrem ka jingi dei namar ka ta ka rangi ko ban pek shatai khnang bangin IT ki longdin mandin ko mga jukren khum ka party ki nongalam jog party ki la kut jumut bangini khundo yap do im bangin IT pateng ni ki long dien mandien on ngila ino ya ka sla perthai ngin im sakat no ka sla perthai nginum la ban imsa nginaban ya ka perthai ko yesi baro na pring jungi ngihapan lek shaka ndro put ndrai ka lawai ka bakundungin bu nam ta ki long dien ki mandien hato pisuk ka mensim ban ya ka lawai nam ta ki khon ki kti haga jinglong ka ba pai ka ba pra haga jinglong ka ba kerdu haga jinglong ka ba sir ka ba smi haga jinglong ka ba mdon kanu ka jing snow shngai ngi kwa ban lek na ka perthai la ka long ka mon ka jong play malar ki pat ba ki ai ka jing shan ban hagi long din ya ka lawai ka ba shngai ban hagi long din ya ka jingim ka ba pahu ka ba pahai ka ba bet ka ba beng ban hagi long din ka jinglong ka wei ka jing tri ka jet mriu ka ba khlain ka ta ka jing thrang ka ba ngi don kum ki nongelam dai na mar ka ta ka gi ya keleng ngim shong thai menta nang ding ha pan le hyar sha po umroi kalong ka kadon ka jinglang penrung thot minin ngawan sha sora baro shite ong iwan sha po ki jaka ki per niwan sha nong ston monde ngan le sha mau sumram bat kupta ter ngilo don lupa ki program hadu upnai jun ka jing pen kre ka jingi namar ngi kwa ba ki pai ba kin snutu ya ka nongrim mangi snutu ba don ru menta ki ba persang ban yalam ba kala yu pai ba reitang gawe ka ba shikwa ban kentu yi pi kalong ngam kwa banginia tai shiboni kita ki jingkan tho nrenga shong api long ki pai ba ki basta na kwa ba phin i ka mensim ka bangadan nam ta ka jet riu baka mensim ka bangadan nam ta ka jet ber kolong tang ban pen klanya ka jet riu banginyo ai ka lawai ka ba shngai na kam ta ka jet riu lala nga jiet ban kamai spa nganu pelut por kumni ban lek keleng kari nginum pelut por nrei ni pinshito melody ban penyo agi long den manden ya kalawai ka ba shngai don kam nomor kata na bangin don ya jingetli don kam nomor ka ketiga dia tega jimuan ka junga ka por kolong banai khuble ye phi ban pin snow phi ya ka linti ya ka bangi hapan ya ka linti ka ba ga bat ki phi ilut baro menta ongi snow tanat bakom ka party gilala pan khli ka buram joga jet benri ngi ju sha kan tho ki seng rulum ki ju sha kan tho bha banong ba ki seng rulum ki kot tang ha khana para
Andre hakani ka kinti ka pamanta. Latip ya ka Voice of the People Party Shedusha South India. Latip ya ka Voice of the People Party Kelengari India. Nama re halor ka norem ka scam ka bangi kum ginong alam gi yeng. La ra ya ka buram jong ka Jack Riu. Hakini ki sngi ki pamanta. Ngin nang ye kinti ya ka buram jong ka Jack Riu. Ngin nang ye Trishtam ban pen klang ya ka Jack Riu. Khnang ba kanum don kata ka chimpek po yangi kum ka Jack Riu ba ki Longdien ki Mandien ki Jungi. Kata kadi ka e ki bangi don kum kin nong elam bangi don kam namar kana bani kershan mar kalya oi phenum la bani bot ye ba arden kat sabole le ka e ka phila ban le kalong doi ki rim pe ye ki jong pi doi nam ta ka chat ban riu doi nam ta ka lawi ka bashna doi ka long rim kum ba kalong menta wat ong bangi nyem pat sha tinju ha ka jinga denti naru ka snem kha khantai spa phra phra bangara khna samla ba Pimot hakata ka jinga lenti empat don si kita kijing tinju kijing pensoi ban yalam baklano nani ban pen kutno ya kata nongrem ka bangi don dengan sopan aingu yu play bodang pat haduk menta kampat don ganu ganu ka bor kepala ban pen sange lani ban pen kutno shiteng ya kata ka jing angnut ka bangi don tenrei gila nang ya hakarta ka jing ni kwa no ban I ya kata ka jingkala ka basnai bakadon kapor kamsha bangin apa ya koi kapor dei menta kumba kaktin paring kaong it's now or never. Nari ngimla amangi mentang ngimla asu panai kajing shine ya ke Longdien ki Mandien. Idon kam nomor tapan shani auble. O nga don ka jinget ke baskam. Adon ka jinget ke baskam. Namju don jing ardatin. Habangaya lenti. Para banga rai man kani panile election biang nadu arfwe. Ngam don jing tik jing smith ngatip bangan job. Hadin bangal rai tamang ngam so de ban bangan dia job lupa. Tiba boleh lu coba. Nyala job ka jing job ka ji kan bha ka snong madan ting wala ka job na thai la kalam la kala bunna me ki kam sni hundre kan bha pat ago ing sni la ngi don ka jing ka baskem la ngi kut jingmot lang ban tre ngam ong bangim la shu ngam ju sotna ban bu yi ki kentien mla shu le long shu sno o na mar bal aya ju men barim na du kum tu te kam la le shu ngong em kata kam dei ka banga priak ngam ju priak manong bal aya ju barim hakani ka lintingan ya lang la ngatip pa kata ka lintingan ya lam sha ka jing yap ngan ya linti thma ban penim nam taki Longdien kadi banong komta kar kom perkhat hangi ka jat bari nim dei banong kar kom perkhat banong mlashu le lashu snu em ide ban penbe ide ban priang bangila pakla hadu ani ka sni ka bamata kum ka jat mriu nai nadu menta shatai shakmat ngin penbe ngin penbhano ya ka jat klem da kan tho klem da ya ben ya kho ya noi no nang ni shma ngin tei pat ya ka jat mriu kata ka khobor ka banga kwa man penso ya phi agade ka por ka bamata uplay un kur khu ya phi we un kur khu karpang ya ne ka school jong ka balang ka yeng kat ni ho nyala persang mani don benta kum emily haki sansnem ki baga madan riting ka ha baga kti ngalong emily ngam shimla e kum to ya mana shibun ki kam ngalale ngare ubriu bam ju ai kot khobo ngare ubriu bam ju bo mau norem ngare ubriu bam junan por ban pli ya kita ki jing ai ki banga ai namar ngatip kam de ka banga ai na ka pla ka sa apende te namar kata ka dau ai mese ate ai ngatam te ngam kwa namar ka de ka kamram junga ban tre kare ka kamram junga ban pe konstituensi kayo ya kita ki jing mentoy te la ngiyo le ya ka jing tre lang nila bale shibun ke terma kata to nang ni shikma ngin bu pe tange ka thom ban tei ya ga ni ka shno ban pe lemi ki kon samla ga ji ki bajot ban num penrem mi ki ri ban wat ya ka daw ban persang ban penbha ya ki ban persang ban sneng ban kraw ya ki ban persang ban yalam ya ki ha galin ti ka badai ngai si ya ga jing sne ho ga ji em ka janga nrei ngam ju pe ya ki bangat ha ki bakum kita na persang ban khli so ban aingo yu play bon ki samla ki bangalala ban clean ka lentia ka bakala ka jongki hoy namar bale habanga isi ka jing sneu sim mo ngam motivate yaki bakin like na kita ki jing sneu bat bon ki samla haba kele banga kalong ka jingrap yaki namar bale kimdan por ban perkhat yegunu pat kar komim Dagi lek panga broshi sngi dagi shong kali arganta mon arganta kinumio diskret nama ngam tu diskret bagin diskret pang amlong te malla ka sngi ka jinglek ka bakumta ka pnoi ki bagatu ka jingkwa secret ka duna na ka por saka jing peni ka jing pensu thu ka mod kan motivate ki komno bangin sumare ka meka pha don sibun ki bale e no ya ka kiat ko le e no yu secret tang ka jing ya por ka di balong kumta
Ini mentei ki kon sama ki jingi hakata karukom. Imdei man chupen, teng ngi shu penrembe. Ikran ni ki ktien ki bapen ma mang cakapon ino uti asyaman. Ngin happan wat daga linti ka bakum no ngin teipat. Laning ini rap ki kon samla. Yeng gesem ngidon kan ban sngoto. Ngidon kan man yo e ka jing start ka ba phla noble kumno bangin penbha ki kon gujing. Pen ngidon kan man yo e ka jing start. Tengah keluar man ya tray don kat bat ka snong bagi senget hei. Don ka kep bagi hapan peni da ka bor. Mereka don ka kep ka bagi hapan penon kam daga linti da jing start ka jishempa. Bat ngadon ka jinget bangin la bani tray lang ban teipat e ka snong. Blain kur kui pi baro kublai shibon kublai sya.